Mynta ka sngi ka 9 tarik bnai ba 2, 2022, ka HITO Seng Kmie ka la hiar sa sha shnong Mobakhon ban pynïar ïa ka chnat treikam sha ka samoi 2022 bad haduh 2024. Ha kane ka jingpynskhem la ïadon lang u General Secretary Seng Kmie Ma Wanbun N Dkhar bad u dkhot u ba shet rhem jong ka Seng Ri-lum napoh Jaiñtia u Ma Pynbiang Rymbai bad kiwei kiwei ki dkhot. Ha kane ka sngi la lah ban pynskhem ïa ki dkhot jong ka Mobakhon area, ïa kiba lah ban shakri bad ban peit ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi kaba dang hap hapoh pud sam jong ka Mobakhon area. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ki jingpynkyntiew kympham na u nongïalam Seng Kmie uba la batai ïa ka riti treikam jong ka HITO bad ïa kiwei kiwei ki mat treikam. Ïa phi ki nong Mobakhon, kaba pyntipmit ïa phi nga toh Pynbiang Rymbai, bun bad ki jan ki tip dur nga toh nga mynshuwa shong phai ïa ma Seh Rchang. Ar bun Mobakhon tu. So man la leh kam u nongpait ïa kane ka HITO area hapoh Jaiñtia Hills. Te secretary Wanbun Dkhar jan ki tipmit ïa u, u man secretary jong ka central body jong i. Te dang bun ki dkhot ki member kiba na central body kim ïoh ki wan ne nang phi leh tip jan ne daw wa naduh shuwa katu ka jingrakhe dap shisnem ka seng ki wan. Tangba na ki daw kum la kiar ka jingbun kam. Te tang ne ïoh i wan. Shi kyntien ar kyntien ïa phi ki lok kiba daw pynïa teh kular lane pynbam smai mynta ka sngi ba shuwa psiah phi. Katne dang ong dang nga dang sñiaw kyntien ba ong ki man boi putip ki dang tieng ki. Kaei ka jingmut batai, kaei ka jingmut ka seng bhalang. Dang te ka jingmut toh tip hi i ka seng bhalang mane kiba pait kiba ïoh. Jan bun sien ju chem hi bun bha seng bhalang wa poi jan dok KSU ka federation ka ter ter ter. I man i kam ki hi thik na tang i ka i leh ki seng bhalang kam ki tang i pher ka luti kreh kam i pher ki kum lai luti. Te ka la da pait jngai i leh wa em kam man u em ki seng bhalang. Kun kong hi da ïoh phi man ha ka kamai kajih. Phi shini man da pait sien pait ïoh phi dang skhet dang rap suk i duna te poi ei ne te ki dkhar. Te lai phi shini ki wi ki thaw ïong i lai phi sha Jowai ïoh sdung ki te bai. Te i kam ki seng bhalang thoh i ka lad luti kamnu ïa leh i ki te ki wan nabar khnang wa ïoh ïa da ïa ki naduh ka kamai kajih haduh ka ïoh ka kot ïong i mlang sahlang. Te ko ar wan ïoh pait ïa ka miet ka bha ïong ka chnong ka thaw. Os khet ïa u len em ki dorbar chnong. Tang wa teng teng i pait i man ka dorbar chnong leh teng teng man ki kam ki man ñiaw chiliang noh i lane em noh te ka jingïa bamsap bamtap. Te i ki seng bhalang hi bun sien ju pynïoh pynkdaw i lane ju ïakren lang ki dorbar chnong ju pynïoh i kiwa kino kiwa lait kino kiwa toh kino kiwa toh leh. Tang wan ïoh leh ki man da ka jingman sngewsar. Te i ki seng bhalang man ka ïa ka daw wa bun i nung sha ïa ka daw wa i em kam i man ka waroh i liang. Ntoh wa ong ïa ra i da ka wait ka tabi ntoh di ïa choh i hynrei u leh i man da ka luti ïong ka aiñ luti ïong i di wa thoh lad i kamnu u pait i u duk wa duk wa duk u pait i kamnu thoh lad i man haduh luti ka sengkeiñ haduh ka um bam um dih. Kata toh ka jingmut yong i. Ymtoh ba ong ki seng man ka ki seng ki seng ki rah tiar ki rah sbloi ki sian. Hynrei i man i kam ki nongthuh lad thuh luti donhi pynmiat ïa ka bha ka miat yong ka imlang sahlang yong ka chnong ka thaw. Te khadiat ka shaphang ka seng HITO. I ka seng HITO ka man kata da lai luti katto la shisnem tam. Te da bun hi leh man ki issue kiwa ju shim i lane kiwa ju pynkynmaw ïa ka sorkar ka maliñ ka. Naduh ti por ba kam pynkynmaw ki Ku ka phniang, ku ka petrol, ku ka diesel, ki dei ki klam ïa sorkar. Teng teng em man ha ka jingïaleh em ka jop i, em ka rem i. Tang ba kat te leh ka jingïaleh lai ba. Te ka wi ong ïa phi ki lok jong i ku daw psiah myntu shini sha daw psiah lang lane daw ïateh wa i. Wa ku nyngkong i ïoh tip shi phi toh i khreh seng bhalang toh kum toh ïoh em jingsu. Toh i khreh mon laitluid don hi. Ïoh ïada don hi ka kani ka khyndaw ka shyiap ku maya ka jong nga jong phi. Lada pait phi ki thaiñ border kam ka dei pynbait pud da bun ki khyndaw ka shyiap jong i ku psiah sha poh Assam. Nang ïathuh lad i leh kamnu ïoh pyrkhat ïoh klam biang sorkar ïoh pynun ïoh ïa ki thaw ki wa da dep ei ka chitai. Te kumno phi leh ka wi toh wa i kani don hi ka thaw ngi. Lada i nga phi ym ïada ïa kat dang biang ka por i daw thah tim i mynstep an ka wi ka daw heh. Lada jia u pat ki ka wi ka jait bru bun thaw ïa ki i la beh ki shi beh ne ni na ka si Jaiñtia mem thaw i ka wa ïoh i. Ka wa ïoh i u daw thaw beh thaw da. Duk kani don hi ka thaw i ta ka kam te i man si hap ïada i ïa kani ka khyndaw ka shyiap jong i. Te dang shibun ki jingpynsñiawthuh na u secretary ïa ki mat khreh kam jong ka seng, ïa ki rukom lai lynti jong ka seng, bad kamjooh leh pynsñiawthuh ïa phi wa ïa ka nongrim ïa i. Te nga mem ong shibun ktien, duk shi kyntien ar kyntien don hi. Manda dep ïateh kular phi i wa phi te, to man ki bru ba tip bru tip Blai, lai ha ka luti ka wa hok, khreh i hok, khnang wa ka mrit man ka wi ïong nga ïong phi, ïoh lait ki khynnah i u beiñ u pynnoh. Duk kini kyntien shi kyntien ar kyntien. Te u kut ba ïa u secretary jong i, jong ka seng to, u ha. Pang jong i ne ka sngi, man ka sngi ko sah parom, ko sah khana history ha ka seng jong i. Ne ka 9 tarik jong u bnai April 2022, da wan ha ka shnong jong phi. Dei ka jingmut ko wa em phi ki khon khynroo ki samla rangbah jong ka shnong Mawbakhon ko wa da kloi em ka mynsiem. Wow kit u bah ïa ka khia ka shon jong ka ïap ka im jong ka shnong ka thaw bad kamjooh leh jong ka ri ka jaitbru. Ei khublei ïa phi sa shisien wa da kloi phi ïa em ka jingmut ko wa hapoh mynsiem jong phi. Wow ïa khreh lang kane, wow em lang chirup ka yung ka sem kane, chirup hapoh ka secretary jong ka seng HITO. Nga man u General Secretary jong ka seng bei, dei da u ïa u kiar, em chibun ki nongïalam sha Shillong um ïoh ki wan, dei ki daw nga kat wa sah pynjkhleh tyrsi, pynban se bun sien ngi hawlai lai pynskhem ïa kano kano ki area. Ju wan kine Shillong, hynrei kam hani ka khep ko wa jingбun kam ban se ïa wan ïa kane. Te ïa kane ka seng da seng ha u snem 2021 ha ka 3 tarik bnai April hapyrdi jingïakhun u khlam Covid. Ka jingïakhun, ka jinglai lynti jong ngi kam ka seng, ka thma wa sdang nyngkong ïa jingïaleh toh ha une u khlam Covid. Da bun ki issue wa jop i naduh wa ka sorkar. Ïa u ong wa na ka 195% da rem ka sorkar, i da jop ïa ka sorkar. Lyngba ki kam, ki issue ko khreh naduh ki u pynhih ei chuti noh ïa ki nongkhreh sorkar, ki nurse, ki doctor, ki wa arbet ha por Covid. U dawai na sorkar u ei chuti ïa ki, kata la da jop ïa ka sorkar. U pynïoh ventilator ha ki bru u chah sumar, kitu u da man da chitom re ki jingchah jingsar ni jut khlam, kata la ka wi na ka issue ko wa da jop i. Haduh kane ka pynjlan ïa kam sorkar, haduh pynhiar dor ïa ki marbam mardih, bad kam ter ter ter. Bad chibun ki issue ka dang man pending lane ka nongsahteng ha jinglai lynti ïa i pyrshah wa sorkar. Hooid, ïa u ong wa Mewlen wa i ki seng bhalang bun sien ju ong ki toh ki pyrshah sorkar. I daw wa kongsan ka nongrim ko pyrshah ïa sorkar toh bun ki kam ki project sorkar. Ïoh i duh ki signboard lane duh ki kot ki sla ki thoh, hynrei ha ka practical mem leh sorkar. Bun sien ki klam ki shapoh assembly na ka wi ka session, ka wi ka session. Ki nongmihkhmat jong i, ki MLA, ki minister jong i. Kut ki ïa head nia hapoh assembly, hynrei man phai ni shi shnong ki thaw, khamtam shi ki thaiñ shnong ki thaiñ nongkyndong. Chem i shibun jingduna. Hooid, Mewlen ki scheme kam scheme spah scheme, ki scheme JJM, ki scheme thymme ko dang wanrah ka sorkar, ki mission wa thong ïa ka sorkar. Ïoh hi ki dak ki shin wa lai bai ki shait shait wa tyllun ki kam. Hynrei ko wa ktah ïa i ne ka haduh ne ka sngi, ka wi toh ki jingkyrduh kam kyrduh jam. Khamtam i khynnah samla ki wa da pass ka dang pher pher, hynrei kam ka jam ïa u sorkar uwei. Hooid, lada phai ha ki thaw pule puthi, naduh ki skul sorkar, ki college sorkar, i hapoh Ri Lum Jaiñtia dang duna hai. Neitei daw i kam ki nongpaid nongïoh, u kit u bah ïa kane ka lyngkor jong ka seng bhalang, u khlieh kam. Thoh ïa ki lad luti, u dawa ïa ki jingemkam jong ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Kawei la, mynta bun sien i em ki sngewthuh bakla, ha kine ki, dang kine ki bnai da dep em kawei ka area u pynskhem tai khlieh ka chi juh kylli ïa nga ong ki, boi, mano em ïa u seng bhalang ka ki post u pher u pher, ha ki tnat u pher u pher jong ka. Te shuwa poi sha ka bynta u ïateh kular u phi, kam ka juh juh lai luti, kam ka juh leh ïa ka por sha por, u pynsñiaw shuwa ïa phi ïa ka jingthmu. Kawa nyngkong, ka jingim ba ryntih bad ka hok. Kata toh ka jingmut kawa nyngkong. Wa ar, ka jingpynïaid bha ïa ka ïing ka sem. Ka jingmut kawa ïa u chakri lane u paid u suli bha ïa ka ïing ka sem. Ka jingangnud kawa le bad ka jingshisha bad bym shah shiliang. Ha u man ïa ki nongïalam lane ki president, ki secretary lane kino kino ki dkhot, ym hoi u man ïa ki briew kawa shah shiliang. U man ïa u ïeng ïa ka hok ha nongrim kawa long briew man briew. Te ka jingkut jingmut kawa saw man ka jingïaishah. Hap man ïa ka ïaishah, hap man ïa, hap em ïa ka seng bhalang. Neibhah leh ong la hap man ïa ka ïaishah, bun sien em ki issue ba dawa ïa ka sorkar. Boi leh ïoh lehse ym ye ka sorkar pynïoh ïa ka jingdawa ïa shi bnai. Hap ïa biang da ki le bnai, soo bnai, em ïa khep ïa khep bynta ki issue kawa hap ïa biang da ki snem. Neitei daw hap ïa man kiwa ïaishah. Ka jingkut jingmut kawa san, ka jingïada ïalade bad ka jingshaniah halor lade. Hap ïa man ki briew kawa ïa u shaniah da ïa i. Namar khlem ïa u shaniah i da ïa i lade, kamno ïa u shaniah ïa kiwei kiwei. Te ka jingkut jingmut kawa hynriew, ka jingkiar na ka jingdih kiad bad dih drugs. Kane toh kawei na kawa ka jingkut jingmut, hap ïa kut jingmut wa hap kiar na ki jingdih buaid kiwa pynsih ïa ka met yong i lane pynsih ïa ka imlang sahlang, wa pynsih ïa ka yung ka sem. Te ka jingkut jingmut kawa hynñiew, ka jingpynneh ïa la ka jong ka deiti. Kane ka jingpynneh ïa la ka jong ka deiti mut kawa u hap ïa pynneh pynsah ïa ka riti dustur, kata ka akor ka burom kawa ki longshuwa manshuwa da prap luti ki, da suit da chor ki hashwa u saiñdur ïa kane ka ri ka muluk yong i. Te kine toh kine ki ri kawa hap ïa u buh hapoh ha jingmut jingpyrkhat yong i, ha mynsiem yong iwa hawa man i ki, hawa em kino kino ki seng bhalang. Te ïa kane ka riti treikam nang ïa kti sha phi khnang wow ïoh lad phi pura. Ngim smai ha ka kyrteng jong uno uno u syiem ne ka syiem lane uno uno u nongsynshar donbor, hynrei ha bad lyngba ka riti treikam jong ka HITO. Te mynta HITO hap pynbud, hap pynbud, pynbud pura. Nga u Wanbun N Dkhar, nga duskhot ïa kane ka jingïateh kular ba ngan kohnguh bad bud ryntih ïa ka riti treikam jong ka HITO kumba la seng bad la suit la shor ïa ka, bad ngan trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ha ka nongrim jong ka jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Nga sngewsarong ban shakri ïa ka ri bad ki paradoh parasna bad nga kloi ban aiti lut wat lada dei ban ïaid lyngba shispah shah ka jingshitom na ka bynta ban ïada ïa la ka ri khlem kano kano ka jingpynñiew ne jingbabe. Nga long uba kloi ban ïapeiñ wat la ka jingim hi na ka bynta dawa ba ka HITO ka ïeng. Nga shim ha lade kum u briew uba bha kpa ban ïoh shakri ïa la ka ri lyngba kane ka seng bad ka jingïeit jong nga ïa la ka ri kan ym kut lane kut noh. Nga dei u atiar ba ka ri ka la kha. Ngan ïaleh namar jong ka. Ngan ïada ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ngan phla ïa la ka jingim namar ka ri, ka jinglaitluid, ka hok bad ka jingshakri.